Ym baroh u briew uba riewspah u dei uba khwan myntoi lade shimet, bad ym baroh u briew uba duk u dei uba jaituh. Ngin ym lah ban tip ne ban sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jongno jongno ha ka jingim jong ki. Lymda ngi, ngi ïaid na kata kajuh ka lynti, lane ngi mad ïa kijuh ki jingeh kaba ki, ki ïakynduh. Ha kane ka video ngan ai ha phi kawei ka jingïathuhkhana ha kaba ngan pynshai ha phi halor ka phang kaba nga la kren shakhmat. Hynrei hashwa ba ngan sdang ïa kane ka jingïathuhkhana, nga kyrpad rit na phi iwei pa iwei ba phin sngewbha ban ai lem ka jingkyrshan jong phi ïa kane ka channel jong nga da kaba phi like, phi share bad phi subscribe. Bad ruh da kaba phi press ïa u bell icon khnang ba phin ym miss ïa ki video kiba thymmai. Ha kawei ka nongbah kaba heh, ha kawei ka dong, la don uwei u tymmen uba duk bad u bym don kur don jait, don ïing don sem. Namar ba u la kham tymmen bad um lah shuh ban bylla ban sngi ban trei ban ktah. Kumta ym don shuh mano mano ruh ban ai bylla ne jingtrei ïa u. Te namar kata u la shu im snai da kaba u shong khrong harud surok bad da kaba shu tam ïa ki jingbam katba ïoh na kaba ki bret ki briew. Namar ka jingthngan, bun sien wat na ki jaka bret ñiut ki briew ruh u ju leit wad bam ban ïoh. Lehse kumno re kumno ki don kino kino ki jingbam ha kaba ki briew ki bret lang. U im u sah kat haba lap, la ka long harud surok lane ha kyndong, namar ym don mano mano ruh ban ai jaka rieh ïa u. Ha kawei ka sngi, katba u dang shong khrong harud surok, uwei u briew uba dang kham samla u la ïaid leit trei nangta. Haba u la ïohi ïa uta u tymmen ba u shong khrong harud surok, u la leit shajan jong u. Bad haba u peit ïa uta u tymmen, u la dap da ka jingisynei ïa u, namar ka dur khmat jong u ka ring tyrkhong bad ka thang ïong namar ka jingthngan. Uta u briew u la twad ïa la ka pla bad u la shem ba u don tang 200 tyngka. Hynrei da ka mynsiem kaba jynsur u la leit pynthied jingbam noh ïa uta u tymmen. Bad hadien katto katne minit u la wanrah bad u la ai ha u. Da ka jingsngewnguh kaba khraw, uta u tymmen u la shim ïa kata ka jingbam da ka jingphuh samrkhie. Bad uta u briew ruh u la ïaid noh. Man la ka sngi, bad step bad janmiet, man ba u ïaid leit trei nangta, um ju pynduh ei ei ïa uta u tymmen. Don ka por ba u wanrah da ki jingbam, don pat ba u ai da ka pisa, ba uta u tymmen un thied hi kat kaba u sngewkwah. Ha kawei ka sngi, katba uta u briew u dang wanrah jingbam ïa uta u tymmen, u la shongkai bad kylli na u ba balei u hap ban shong khrong kumne. Bad u la kylli ruh na u ba kaei kaba la jia ba u hap haduh kat kane ka apot. Uta u tymmen ruh u la ïathuh ha u da ka jingjaw ummat shaphang ka jingim jong u, bad u la ong ba ma u ruh mynshuwa u la don la ka ïing ka sem, ka lok bad arngut ki khun, bad ruh u don la ka kam ka jam kaba biang. Hynrei ha kawei ka sngi, katba ki dang ïaleit kai sngewbha baroh shi ïing, ha lynti ki la aksiden noh, bad dei ha kata keiñ ka sngi ba u la duh noh ïa ki. Namar ka jingmynsaw jur jong u, u la hap ban sah slem ha ka jaka sumar. Namar kata u duh ym tang ïa ka ïing ka sem, hynrei wat ka kam ka jam ruh. Uta u briew u la sngewsynei bad um lah khlem da jaw ummat haba u ïohsngew ïa kata. Bad namar ba la janmiet, kumta uta u briew u hap ban ïaid noh. Ha ka sngi kaba bud, haba uta u briew u ïaid lynti nangta, u la wanrah ryngkat bad u jingbam. Ka jingïaithuh ithaw jong ki iwei ïa iwei ka la nang shai katba nang ïaid ki sngi. Man la ka sngi um ju pep ban wan kynduh ïa uta u tymmen, wat ha ki sngi shuti ruh um ju pep. Kumne ka jia man la ka sngi. Hynrei ha kawei ka sngi uta u briew um shym la wan mih ne wan ïakynduh ïa uta u tymmen. Uta u tymmen u la sngew lyngngoh, hynrei um shym la pyrkhat sniew ei ei. U nang mutdur bad kren uwei u briew, imat u bun kam palat ne imat u leit jingleit. Hynrei hadien ar sngi lai sngi ruh um shym la wan mih satia. Kumta uta u tymmen u la sdang sngewpher bad u la sdang pyrkhat sniew, ïoh lehse la jia ei ei ïa uta u briew. Kumta u la ïeng joit nangta bad u la sdang ban kylli bad wad jingtip. La ki tip bad ithuh ne em ïa uta u briew uba ju wan jngoh ïa u man la ka sngi. Hynrei ym don ba tip ne ithuh satia. U la ïai kylli bad ïai wad. Khatduh u la poi bad ïakynduh ïa kawei ka briew bad ka la jia ryngkat ba kata ka briew ka dei kaba ïatreilang bad uta u briew. Kata ka briew ka la ïathuh ïa uta u tymmen ba uta u briew uba ju wan ïarap ïa uta u tymmen barabor u don ha hospital namar ba u la mynsaw na ka jing accident. Uta u tymmen u la kyndit thret marsien ïohsngew ïa kata bad u la mareh wut wut sha kata ka hospital. Ynda u la poi hangta, uwei u doktor u la ïathuh ha uta u tymmen ba uta u briew uba accident um shym da la mynsaw jur haduh katta katta. Hynrei kaba sngewsih ka long ba wat la ynda u la koit ruh un ym lah shuh ban ïohi lymda u ïoh noh da kiwei ki khmat. Hadien ar bnai na kata ka jingjia, uta u briew u la khlaiñ bha bad u la leit biang sha ka jaka trei. Bad ruh kumba u ju leh barabor, u la rah la ka song jingbam ïa uta u tymmen. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa u ka long ba u la shem pynban ba uta u tymmen u la matlah. Uta u briew u la ai kata ka song jingbam ha ki kti jong uta u tymmen bad u la kylli artat kaei kaba la jia ïa u ban pynlong ïa u ba un long kumne. Haba u ïohsngew ïa ka sur jong uta u briew, uta u tymmen u la sngewthuh ba u dei uta u briew uba ju wan barabor bad u la wiat samrkhie. U la kylli kylla ïa uta u briew la u la shait bha ne em. Uta u briew u la kyndit haba u ïohsngew ïa kata ka jingkylli. Hynrei um pei phang ei ei bad u ïai kylli bad pynbor ïa uta u tymmen ban ïathuh ïa kaei kaba jia. Hamar hangta la wan poi kata ka kynthei ha kaba uta u briew u ju ïatreilang bad ka, bad ka la ïathuh ha u bad ka la ong ba lada ym dei na uta u tymmen uba la ai noh ïa la ki khmat jong u ha uta u briew, uta u briew um lah shuh ban ïohi. Khlem da bun ktien ei ei shuh, uta u briew u la sngewthuh lut ïa kaei kaba u dei ban sngewthuh. Da ka jingjaw ummat u la kdup ïa uta u tymmen bad u la ong ruh ha u ba naduh kata ka sngi un ri un sumar noh ma u ïa uta u tymmen bad un pynbiang lut ma u ïa ki jingdonkam baroh. Haba ïarap ne leh isynei ïano ïano, leh da ka mynsiem kaba jynsur bad kaba kylluid. Khlem da khmih lynti kylliang na ki, ne khlem da kyrmen ban ïoh ei ei na ki. Namar ka bainong kaba kham khraw, U Blei un sa ai ïa kiba kum kita.